Sa shisien pat ngi pdiang ïa phi lang baroh ki paralok parajor lyngba kane ka Good News TV channel. Nga ai khublei ïa phi kyrteng ba don bor bad ba thiang tam jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka long program ha kaba ngi bteng biang ïa ka Bible study halor ka jingngeit. Te shuwa ba ngin ïa shipang to ngin ïa aiti kane ka por sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. A Trai U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi aiti ruh ïa kane ka por ba ngan ïalam ïa ka ruh jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi hikai ïa ngi A Trai, ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka ktien kaba khuid ka jong me. Shimti ïa kane ka por namar ka kyrteng Jisu Khrist Kpa. Amen. Ka phang kaba ngi la ïaleh ha kane ka taïew kaba la leit noh ka dei shaphang ka jingmut jong ka jingngeit. Ngi la pyrshang ban sngewthuh kaei ka jingngeit. Bad ngi la ong ba ka jingngeit ka dei kata kaba shaniah ha ka jingkular jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi la ong ruh ba ka jingngeit hi ka dei kata kaba dei bad kiei kiei kiba kynja mynsiem, khamtam ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Te ha kane ka por ngin ïa bteng pat ïa kawei ka bynta ba kata ka long ha ka dur jong ka jingkylli. Balei ba ka jingngeit ka long kaba donkam lane kaba kongsan? Balei ba ka jingngeit ka long kaba donkam lane kaba kongsan? Ha kane ka bynta nga kwah ba ngin ïa peit ïa katto katne tylli ki mat kiban jubab ïa kane ka jingkylli lane kaban ai ïa kane ka jinghikai balei ba ka jingngeit ka long kaba kongsan lane kaba donkam ïa ngi. Kaba nyngkong ka long ka jingngeit ka long kaba donkam dei namar ba ka pynsngewbha ïa U Blei. Ka pynsngewbha ïa U Blei. Ha shithi sha ki Hebru ka lynnong 11 dkhot ba 6 ka ong, hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa u, namar ka dei ïa uta uba wan hajan U Blei ban ngeit ba u don bad ba u long uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Kane ka dei ka dkhot ha kaba une u nongthoh u kdew ïa ba ka jingïadei ba janai jong u briew bad U Blei ka dei ban ïeng halor ka nongrim jong ka jingngeit bad ka jingshaniah. Bad khlem kane ym lah ban ïoh ïa kata ka jingsyllok kaba shisha lem bad U Blei. La ka dei ïa ngi ba ngi long kita kiba mane ïa U Blei ha ka dur kaba paw shabar, hynrei lada ngim don ka jingngeit kata kan ym long kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te namar kata ba ka jingngeit kaba skhem ha U Blei ka dei ban don bad kane kan ïai trei hapdeng kita kiba ngeit ha u. La ong shuh hangne ba u long uta uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Te kumta kum ki briew kiba ngeit ha U Blei ki long kein kita kiba aiti ïa lade ha U Blei, ha uba ki ngeit ba une U Blei u ai ïa kata ka bainong kaba khraw na ka bynta kita kiba wad ïa u da ka dohnud, da ka mynsiem bad da ka jingmut baroh. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba haba U Blei u la buh namar kata ïa ka bainong, ka kdew namar ka jingsngewbha ka jong u, ka jingkmen ka jong u haba kita ki briew ki ngeit ha u. Ka bainong kaba U Blei u ai ka long ka jingdon ryngkat ka jong u, ka long ka jingaiei, ka long ka jingïeit ka jong u, ka long ka bor ban kyrshan bad ki jingkyrkhu kiba bha tam baroh na ka bynta ki jingdonkam jong kita kiba ngeit, la ka long ha ka met, ha ka mynsiem bad ha ka jingmut jingpyrkhat baroh. Te ka long kata ka khot hangne namar kata kane ka jingngeit ba kan long kein kata kaba pynsngewbha ïa U Blei. Bad kane ka dkhot ka kdew shai ba haba kita ki briew ki ngeit ha U Blei, ka mut ba U Blei u sngewbha eh ïa ki. Bad don artylli kiei kiei namar kata hangne ba ki briew ki dei ban ngeit ha U Blei bad ba U Blei u ai ha ki ïa kata ka bainong, ka bainong jong ka jingdon ryngkat, ka bor, ka jingkyrshan ka jong u bad kumta ter ter. Ngi i hangne namar kata ba kane ka dkhot ba ka jingngeit hi ka dei kein kaba pynsngewbha ïa U Blei. Shuh shuh haba ngi phai sha kata kawei ka bynta ha ka jingngeit jong une u rangbah shispah, kumba la record ha ka Gospel Lukas ka lynnong ba 7 dkhot ba nyngkong haduh ba 10. Nga kwah ban kdew khyndiat hangne ïa ka jingngeit ka jong une u rangbah shispah. Une kein u long u shipai uba don kata ka jingngeit kaba skhem ha u Jisu. U la batai bad u la ai ïa ka jingsngewthuh ka jong u ba lada U Blei u long kein uta uba don ïa kata ka bor, te kumta kita ki bymman ruh, lane kita ki jingpang kiba don ha uta u shakri jong u, ha ka ïing ka jong u, ki don kein, u don kein ïa kata ka bor ban beh noh ïa ki. Ka mut ba kita ki lah ban kohnguh ïa u Jisu ba long U Blei. Kumba kita ki shakri ha ka ïing ka jong u ki kohnguh ïa une u rangbah shispah. Ka jingbatai ka jong u lane ka jingpynshongnia ka jong u ka long ba lada u Jisu u long U Blei, ka mut ba u lah beit ba un leh ïa kata ka kam ha kata ka jaka ba u don, bad ha kata ka khyllipmat hi, na ka bynta kata kaba um pat ïohi lane kata ka jingjia kaban sa jia ha kata ka ïing ka jong u. Bad lada phi pah, phi kynmaw ïa katu ka jingïathuh hangne, la ïathuh ba une u rangbah shispah namar kata ka jingngeit ka jong u, um shym la mon ban khia lane ban pynkhuslai ïa u Jisu kat haduh ba un da kiew sha ka ïing ka jong u. Te hynrei namar ba u don kita ki shakri kiba kohnguh ïa u, te kumta ruh haba u Jisu u long kein uta U Blei ba don ka bor u kaba khraw ha, te kumta kein kita ki jingpang lane kita ki bymman ki lah ban kohnguh ruh ïa u Jisu namar ba u dei U Blei. Une u briew ruh u long kein uta uba don ha u ïa kata ka jingïeit ban tei ïa ki synagog na ka bynta ki Jiw. Te kumta ki la don kita kiwei kiba, lehse ngi lah ban ong kiba, ki la pynpaw ha u Jisu ba ka la dei u ban leit beit sha kata ka ïing ka jong u. Te hynrei pynban namar ka jingngeit ka jong une u rangbah shispah ka la long kaba kham kongsan, ka la long kaba pynkmen ïa u Jisu, kat haduh ba un da ong ruh ba um pat shym la ïohi ïa kum kata ka jingngeit wat hapoh Israel ruh. Te kumta ka la pynlong ïa u Jisu ba un sngewbha bad un ai ha u ïa kata ka bainong kaba long kein ka jingpynkhiah na ka bynta uta u shakri ba thiah pang ha ka ïing jong une u rangbah shispah. Hooid, khlem da leit, khlem da poi sha kato ka jaka, hynrei tang da ka ktien ka jong u Jisu, uta u rangbah, uta u shakri uba don ha kata ka ïing ka jong une u rangbah shispah u la ïoh thiah, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne ngi ïohi namar kata ïa kane ka jinglong jong une u rangbah shispah, ka jingngeit ka jong u kaba pynsngewbha eh ïa u Jisu. Namar ba u la don ha u ïa kata ka jingshaniah skhem ha kata ka ktien ka jong U Blei, khlem da dawa ruh ïa u Jisu ban da kiew sha ka ïing ka jong u. Hangne ngi ïohi namar kata ba une u rangbah shispah u da ngeit ba U Blei u don, bad ba u da ngeit ruh ba U Blei u lah ban ai ïa kaei kaba u donkam ha kum kata ka por. Kane ka bynta kaba nyngkong namar kata ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingngeit ka long kaba kongsan lane kaba donkam ha ka jingim jong ngi dei namar ba ka jingngeit hi ka pynsngewbha ïa U Blei bad ka ai ruh ïa kata ka bainong. Kaba ar ba ka daw ka long namar ba ka bor ban pynim ka don ha ka jingngeit, lane ka shong ha ka jingngeit. Phi, ha ka shithi sha ki Ephesus lynnong ba 2 dkhot ba 8 ka ong, namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit kein, kata ruh ym na phi, ka long ka jingai U Blei. Kane pat ka dei kawei na ki bynta kaba kdew ïa kawei na ki jinghikai kaba kongsan bha ha kaba ïadei bad ka jingngeit, bad kata ka long ba ka bor kaba pynim, ka bor ban pynim ka shong ha ka jingngeit ka jong ngi, ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Bad ha kane ka dkhot ki don ar tylli ki kyntien kiba kongsan, kata ka long ka jingaiei bad ka jingngeit. Te ban buh ha ka jingmut kaba shai bad kaba suk ban sngewthuh, kane ka ktien jingaiei ka dei ka jingai sngewbha jong U Blei ïa ka jingpynim da U Jisu Khrist. Ka jingngeit ka dei kein kata kaba ïoh pdiang ïa kata ka jingim na U Blei. Ym da ki jingleh ki jong ngi, hynrei ka dei beit tang ka jingïoh pdiang na U Jisu. Ka jingngeit hi ka long kein kata ka jingai ka jong U Blei bad ka wan na kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Paul ngi kynmaw ha ka shithi Shanong Rom lynnong 10 dkhot 17 u ong, kumta ïa ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew, bad kata kaba sngew da ka ktien U Blei kein. Te namar kata ngi lah ban ïohi hangne ba ka jingpynim baroh ka long ka jingai ka jong U Blei. Bad ngim lah ban ïoh pdiang ïa kata ka jingpynim da ka bor lade, lane da kata ki kam lade, lane ka jinglah ka jong ngi, hynrei ka dei beit tang ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. Ka jingngeit ka jong ngi ha kata ka bor ka jong U Blei. Ka jingngeit ka jong ngi ha kata kaba U Blei u la leh na ka bynta jong ngi. Bad hangne ngi ïohi namar kata ba ka jinglong tynrai jong kata ka jinglong tynrai jong ka jinglong pop ka jong ngi kum ki briew. Ka ha kaba ngi donkam ban ïohsait ïa ka da ka snam ka jong U Jisu. Ngim lah ban leh ïa kata ban pynkhuid ïa ki pop ki ryngkang ki jong ngi da ka bor lade ne ki kam ki jong ngi. Hynrei ka long kein kata lyngba kata ka kam kaba U Jisu u la leh ha kaba u la shah ïaid halor ka diengphna. Bad ma ngi da ki kam ki jong ngi ngim lah satia. Bad dei kata ka jingngeit kaba ngi ngeit ha ka kam ka jong U Jisu kaban pynkhiah, kaban map bad pynsait khuid ha ki pop ki ryngkang ki jong ngi. Ki kam kiba bha namar kata, lane ki kam kiba paw shabar, lane ki kam kiba ngi pyrshang ban leh ha ka jingim ka jong ngi, kin ym lah satia ban pynim ïa ngi. Ki shu long beit tang kita kiba bud ïa ka jingngeit ha kaba ngin sa peit ïa kata ha ka bynta kaba khadduh ne ka bynta kaba saw. Ha kaba ngin sa peit ba kumno ba ka jingngeit ka ïaid shuwa bad ki kam ki bud namar kata ka jingngeit. Te hangne pat ngi lah ban ban shai ba ki kam ki jong ngi kin ym lah satia ban pynim ïa ngi. Hynrei dei tang ka jingngeit ha U Jisu Khrist kaba lah ban ai ngi ïa kata ka jingpynim. Halada ngi pynïadei ïa kine ki ar tylli ki dkhot, shithi Hebru lynnong 11 dkhot ba 6, bad kane ka dkhot shithi Ephesus lynnong ba 2 dkhot ba 8, ngi lah ban ong ba ka jingngeit hi ka long kein kata kaba kongsan ha kaba ngi ïoh ban rung ha kata ka jingïadei. Ngin ym lah ban rung ha ka jingïadei ka jong ngi, lane ngin ym lah ban don ka jingïadei bad U Blei lyngba ki kam ki jong ngi. Ka donkam ïa ngi ba ngin ngeit, ka dei ka jingai ei ka jong U Blei kaban pynrung ïa ngi ha kata ka jingïadei. Bad kawei pat ka long ba ka jingngeit ka pynlong ïa ngi ba ngin bteng ha kata ka jingïadei ka jong ngi. Ka kyrshan ïa ngi kumba ngi la ong ha kaba nyngkong ba haba ka jingngeit ka pynsngewbha ïa U Blei, ka ai ha ngi, ka pynïoh ha ngi ka bainong jong ka jingdon ryngkat, ka jingkyrshan bor ka jong ngi. Bad ngi lah ban ong namar kata ba kine ki ar tylli ki, ka jingngeit kaba pynim bad ka jingngeit kaba bteng pat ha ka jingïaid lynti jong ngi bad la u Nongpynim. Kane ka jingngeit ka long kaba kongsan namar kata ha kaba ka pynïoh ïa ngi ba ngin don ïa kata ka jingïadei bad U Blei bad kaban kyrshan ïa ngi, kaban namar ba ka pynsngewbha ïa U Blei bad ka ai ha ngi ïa kata ka bainong jong ka jingdon ryngkat ka jong ngi. Shuh shuh haba ngi phai sha kawei pat ka mat ba kata kaba dei shaphang ka jingngeit hi, ka jinglong kongsan jong ka. Ka long namar ba U Jisu u peit shuwa ïa ka jingngeit ban ïa ki circumstances jong ka jingim. U peit shuwa ïa ka jingngeit ïa kiei kiei ki daw jong ki jingjia, ki jinglong jingman ha ka jingim. Khnang ban sngewthuh ïa kane nga kwah ba ngin phai ki ar tylli ki, ba kata ka long Gospel Matthias lynnong 15 dkhot ba 28. Kaba dei shaphang katu ka por ba U Jisu u pynkhiah ïa kata ka khun jong kata ka briew. Bad hangne ha ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba 28 jong ka Gospel Matthias ka ong: Ynda kumta U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ka, Ko kynthei kaba khraw ka jingngeit jong pha, to kan long ïa pha kumba pha mon. Ka khun jong ka ka la khiah te naduh kata ka por. Kane ka dei ka jingjia, ka jingim jong kane ka briew kaba dei ka Gentile. Hynrei kaba don pat ïa kata ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu. Ba kane ka jingngeit ka jong ka ka dei tang kata hi ka jingkyrmen na ka bynta kata ka khun jong ka kaba pang. Te hangne ngi ïohi namar kata ba haba kane ka briew ka don ïa kata ka jingngeit, kata ka la kah ïa kita ki jinglong jingman, ki jingïashem jong ka, ka jingim kum ka briew, ïa kaba dei ka Gentile. Kita ki jinglong jingman kim long ei ei em ki jingjia kiba ka ïakynduh kim long ei ei em ha khmat kata ka jingngeit kaba ka don ha U Jisu. Bad U Jisu u peit bha, u peit shuwa ïa kata bad ïa kita kiei kiei baroh. Bad khlem da thew lane khlem da pynïapher ïa kata ka briew na kiwei pat, lane khlem da buh ïa kata ka jingsngewpher hapdeng jong kata bad kiwei pat. Khamtam ha kaba ka dei kaba wan na ka jaitbynriew jong ki Gentile. Kata ka jingngeit ka la long kein ha kaba U Jisu u ïohi shuwa bad u la ai ka jingpynkhiah. Sa kawei pat ka long na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong 14, dkhot ba 31. Hangne pat ka dei ka bynta ha kaba U Jisu u ïohi ïa ka jingngeit jong u Petros, uba long hi u synran jong U Jisu. U Jisu u la khot ïa u Petros ba un ïaid halor kata ka duriaw. U Petros u la don ïa kata ka jingngeit ban ïaid halor kata ka duriaw. Hynrei nda haba ka khmat ka jong u ka la kum peit pynban, ka la ïohi kata ka jingkhih jong kata ka um halor ka duriaw, ka jingsheptieng ka la wan bad u la sdang ban ngam, ban ngam hapoh ka um. Bad ngi i namar kata hangne ba U Jisu u ïohi, u peit ïa ka jingngeit ka jong u, hynrei u Petros pynban u khlem kynmaw ban peit sah ha kata ka jingïaid lynti ka jong u, ban peit beit tang sha U Jisu. U la kum ïohi, u la kum phai ki khmat ka jong u sha kiei kiei ki jinglong jingman ha kata ka por, ha ka por u ïaid halor ka um. Ba i namar kata ba kata ka la pynlong ïa u ba un sngew artatien, lane un sngew long tlot ha kata ka jingïaid lynti. Bad kane ka pynkynmaw ïa ngi lyngba kane ka jingjia ba ngi donkam ban peit lane ban ngeit ha U Jisu ban ïa kaba ngi shah ba kita ki jinglong jingman, ki daw lane ki circumstances jong kane ka pyrthei kin kjit lane kin kjap noh ïa kata ka jingïadei ka jong ngi lyngba ka jingngeit ha U Jisu. Ba ngi i namar kata hangne ba ha kane ka por ruh ba U Jisu u kham peit ïa kata ka jingngeit ka jong u Petros ban ïa ka jinglong jingman ka jong u. Ba ngi i namar kata ba haba U Jisu u la kner ïa la ka kti bad u la kem, u la ong ruh ha u Petros ïa kine ki kyntien, "A me uba rit jingngeit, balei ba me la sngew artatien?" U Jisu u khlem peit ïa kata ka duriaw ha kata ka por, u khlem leh kumba leh ha kiwei pat ki por uba pynjai, hynrei ong ka ktien ka jong U Blei hangne ba u la peit shuwa sha ka jingngeit ka jong u Petros. Kumno ba ka long? Ba i namar kata ba hangne ka jingngeit ka long kaba kongsan namar ba U Jisu u peit shuwa ïa ka jingngeit ban ïa ka jinglong jingman. Sa kawei pat ka long ba ka jingngeit ka pynkhih ïa U Blei. Ka jingngeit ka pynkhih ïa U Blei. Ngi kynmaw ïa ka jingpynkhiah ïa uto u briew uba pang ïap shiliang ha ka Gospel Mathaios lynnong ba 2, ha ka Gospel Markos lynnong ba 2. La don kita ki paralok jong uta uba pang ïap shiliang, u bym lah ban khie, u thiah ha kata ka palong. Kita ki paralok ki jong u ki la shim ïa kata ka palong ha kaba u thiah, ki la ïalam ïa uta uba pang ïap shiliang ha khmat jong U Jisu. Bad ka la jia long ba da ba ki la ïaid kata ka lynti, kim, uta u paidbah ba bun u la wit ha kata ka lynti jong ki, hynrei ki la kiew shalor ka khnum bad ki la pynhiar ïa kata ka palong ha khmat jong U Jisu. Bad ong ka ktien ka jong U Blei, da haba U Jisu u ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, "Ko khun, la map noh ïa me ïa ki pop jong me." Ngi ïohi namar kata ba U Jisu u peit ïa ka jingngeit jong kita kiwei, ba kata ka la pynkhih ïa u ba un leh ei ei na ka bynta jong uta uba pang ïap shiliang. Ngi ïohi namar kata hangne ba ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei. Don shibun kiei kiei kiba donkam ki jingdawa jong ka jingim. Don shibun kiei kiei kiba ngi, ki kum ki briew ngi sngewsynei lane ka pynkhih ïa ki jingjia, ki jingman, ki jinglong jingman ha kane ka pyrthei. Kaba pynlong ïa ngi ba ngin sngew kwah ban leh ei ei kumba long kum kine ki briew kiba rah ïa une uba pang ïap shiliang ba thiah hapoh ka palong. Bad ynda haba ngi don ïa kata ka jingngeit, U Jisu u lah ban long keiñ uta uba leh ei ei na ka bynta jong kita kiba donkam, kiba donkam ban ïoh ïa ka jingkylla, kiba donkam ban ïoh ïa ka jingpynthymmai. Bad dei namar kata ka daw hangne ngi ïohi namar kata ba ka jingngeit ka pynkhih ïa U Blei ban pynthiah lane ban pynthymmai pat. Kum ki briew lane kum ki khun ki jong U Blei, kum ki bangeit hi ngi ju duwai sha U Blei ban pan ïa ki jingdonkam ki jong ngi, ban pynthiah ïa ki met ki phad ki jong ngi, ban pynthiah ïa ki jingdei ki jong ngi, ban ai ha ngi ruh ïa ka jingstad ka jingshemphang. Hynrei kane ka dawa shibun ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei. Namar ba kane ka jingngeit kan pynkhih ïa U Blei. Shithi sha ki Jakob lynnong nyngkong dkhot ba 6 ka ong, hynrei to un pan ha ka jingngeit khlem da artatien ei ei ruh em. Hynrei to un pan ha ka jingngeit khlem da artatien ei ei ruh em. Namar ba uta uba da sngew artatien u long keiñ kum ka jingat lum ka duriaw ïa kaba ka lyer ka beh bad kaba, bad ba la pynshah kyntien. Lada ngi ngim ngeit ka mut ba ka jingpynkhih ka long da kumwei pat. Ka lah ban long ha kaba ngi dang ïoh shuh shuh ïa ka jingban khia ha ka jingim. Hynrei lada ngi ngeit pat, kane ka jingngeit ka lah keiñ ban long kata kaban pynkhih ïa U Jisu. Namar ba haba u sngewbha un ai ruh ka bainong, kumba ngi ong kaba sdang, bad kumne ruh haba ngi ngeit ka pynkhih namar kata ban pynthiah, ban pynthymmai, bad ban ai ïa ngi ka jingdonkam ha ka jingim jong ngi. Bad sa kawei pat kaba khadduh ka long ba ka jingngeit ka long kaba kongsan dei namar ba ka ai ngi ka jingtngen hapdeng ki jingïaleh. Ka ai ngi ka jingtngen hapdeng ki jingïaleh. Haba U Jisu u long keiñ uta uba kren, u long keiñ ma u kata ka ktien, ha kaba ngi ïoh mad ïa ka jingkular ka jong u, ka dei ïa ngi ba ngin ngeit ha u khnang ba ngin ïoh ïa ka jingtngen. Ka long kaba kongsan ba ngin don ka jingngeit. Lane kane ka jingngeit ka long kaba kongsan dei namar ka ai ngi ka jingtngen. Ngi im ha kane ka pyrthei ha kaba ka long keiñ kata kaba la hap ha ka pop. Ngi kynduh ïa ki jingeh, ki jingïaleh, ngi kynduh ïa ki jingtynjuh ha ka jingim. Bad u don une u syiem jong ka jingduh uba pyrshang ban kynriah lane ban pynkynriah noh ïa ngi na kane ka lynti ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Hynrei ynda haba ngi ngeit skhem ha U Blei, ka jingtngen, ka bor, ka ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi. Ka buat hapdeng ki jingïaleh ruh ngi dang don keiñ ïa kata ka jingkyrmen. Ha ka shithi sha ki Ephesus lynnong ba 6 dkhot ba 6, ktien jong U Blei ka ong, nalor baroh kut phin da shim ïa ka stieh ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding baroh ki jong u bymman. Kane namar kata ka kdew ïa kane ka jinglong kaba kongsan jong ka jingngeit. Namar ba ka ai ha ngi ïa ka bor, ka jingkyrmen, ka jingtngen ha ka jingim jong ngi wat hapdeng ki jingïaleh. Hooid, ka long kaba eh haba ngi im ha kane ka pyrthei ha kaba don shibun ki jingtynjuh. Bad shah nga ban pynkynmaw ba haba ka jingngeit namar kata ka long kaba kongsan, ka dei ba ngin ïohi shuwa ba U Blei u lah ban ai ha ngi ïa kata ka bor. U Blei u lah ban ai ha ngi ka jingdon ryngkat ka jong u. Namar ba ka pynsngewbha ïa u. Ka pynsngewbha ïa u namar ba ka long ka jingphla ka jong ngi haba ngi ngeit ha u. Ka long ka jingphla ka jong ngi ba ngi donkam ïa kata ka bor ka jong U Blei. Bad ba ngi kum ki briew ngim lah ban leh ei ruh em. Ha kane ka Gospel Markos lynnong ba 9 dkhot ba 24, uto u kpa jong uto u khynnah uba pang buhur ha kaba U Jisu u la pynkhiah. Ynda haba U Jisu u la ong shaphang ka jingngeit ka jong u ba kita ki baroh kiba ngeit ki lah ban leh ïa ki kam kiba khraw. Hangne ngi ïohi ba une u kpa jong une u khynnah uba pang buhur u la phla ïa kawei bad kata ka long ba u ong ba u ngeit, hynrei ba u donkam pynban ruh ba U Blei un ïarap ïa kata ka jingbymngeit ka jong u. Ngi ïohi namar kata ïa ka struggle jong u briew ha kaba u don kein ïa kata ka jingngeit ha U Trai, hynrei pynban u sngewthuh pat ïa ka jingtlot ka jong u. Bad u kwah ban pynkut ïa kane ka bynta bad kaba kdew ïa kane ka jingshisha namar kata. Ba haba ngi ïohi ïa ka jingngeit ba ka long kaba kongsan ha ka jingim jong ngi, to ngin sngewthuh namar kata ba da kaba ngi duwai sha U Blei, ba ngi phla sha u ba ngi long ki briew kiba tlot bad ba ngi donkam ïa kata ka jingngeit kaba U Blei u ai ha ngi. Kumba ngi la ong shakhmat ba kane ka jingngeit ka long ka jingai ei ka jong U Blei kaban pynim ïa ngi. To ai namar kata ba kata kan ïalam ïa ngi ba hapdeng ki jingtlot ki jong ngi, ngin ïoh map ban ïa kata ka bor ba ngin ïohi ki kam kiba phylla, ba ngin ïohi shuh shuh ïa ka bor ka jong U Blei kaba trei ka jingim ka jong ngi haba ngi ngeit skhem ha u. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka por. U Blei un bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Trai U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me namar kane ka por. Haba ngi duwai te A Trai, sngewbha ban ïarap ba ngin sngewthuh ba lyngba ka jingkren ka jong me A Trai, ba ki jinghikai ka jong me, ba ka jingngeit hi ka long kaba kongsan ha ka jingim ka jong ngi. Ngi im ha kane ka pyrthei ba don shibun ki jingïaleh, ki jingeh, hynrei ngi duwai ba men thung ha ngi ka jingshem mynsiem ba ngin ngeit skhem ha me A Trai. Ngi ainguh khamtam namar ba dei ka jingpynim ei ka jong me ha kaba ngi ïoh map ïa ka lyngba ka jingngeit ka jong me. Ngi duwai te A Trai, sngewbha ban ïarap ïa ngi ba ngin shaniah lut ha me A Trai, ba ngin ïoh map ïa ki pop, ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai ha ka jingïaid lynti jong ngi kum kiba ngeit ha me A Trai. Shimti ïa kane ka por, ban ai kyrkhu ïa ngi, ngi bynta ïa ka sah kumjuh. Namar ka kyrteng Jisu Khrist ngi pan. Amen.